Menteri Rang Bado Jongkeri India Narendra Modi ulai keren bar Presiden Jongkeri France Emmanuel Macron lang ba ka telefon henen ka sngi bar ulapan pa ya kamensim yasno akti lang jong u ha ka bede bar ka jingrang terkhong ka sumneng bar ka jingplo ding jongki klau ke tap hapo ri France katanat ki kambar ri Jongkeri India kle tho ba kini ki arngun ki nong yalam kle petho biang ru ya ka jingi dei jongki artli ki kiri kentop ru ya ki project ya dari bar ki jing ya tre lang ha ki bor nuklear kile phale jingmot ru alor ki jing e ki biade bat kesan hima sima ha ka perthai kan thup ru ha ka biade bat ki jing duna bam ha ka perthai baro kawai kini kinong yalam kile pen paru ya ki jing sngohon mensim jongki ya ki jing jeliu bat ki jing klan jong ki jing yadai ha pedeng kari India bat kari France ka bala jalong ru dang ha kini ki snam ki bedang shen kile menjur lang ru bakin dang ya beteng ya ki jing tre lang jongki ban nang penyar susu ya ki jing yadai bajan jongki bat kiwei ki ru ki benta Menteri